kajing play ya kan ka scheme ka ba ngalayo lemba ka CM UDF dengan kap ni ribon bangan play ya ka dengan puli kandiat construction of basketball court, sitting gallery and providing 2 numbers merry go round, 2 numbers revolving platform, 1 number of slide at AW Thomas Home under CMS UDF 2018 to 23 MLA category initiated by Adelbert Nongrum MLA. Kalong shisha ka jingman ka bakraw ki khun ba umdon shu ya ki me ki pa kilalong ki khun suet ki ba shong basa hapo ka AW Thomas Home ka badan hajayaw lum chantiyo hadien ba MLA ka 17 not chilong la play ba ka basketball court lammat ka jakai la ka ki khna kani ka jakari khun suet ka badan hajayaw lum chantiyo yamanta ka don hadu san phunre ngut ki khna bat komujulong baro sikata kani ka jaka kamdan satyai ki jaka bani la ka ki khna henry lengba ka ji jingai MLA ka than kalong shisha ka jingkru ka bakraw ha ka ba kilayo i jakai la kai nakaliang ba Adelbert Nongrum ulapnyo ekning scheme lengba ka CMDSF ha ka jingmang tingka ka balakot kumba 800 laktam bat habakren kumukong san uba Adelbert Nongrum ulakan tui ki khna ki basong basa hakatai ka jaga ba kim dei ban sngo khun suan kum ki heb nakaliang ba Adelbert Nongrum ulapnyo yakani scheme lengba ka CMDSF ha ka jingmang tingka ka balakot kumba 800 laktam bat habakren kum kongsan uba Adelbert Nongrum ulakan tui ki khna ki basong basa hakatai ka jaga ba kim dei ban sngo khun suan kum ki heb ki barin namar ba wat la ka jala kala kanjo sanphos nam bat namar ba omdon kinong yelam ka jala ka sa khun suat ha ki babun ki liang kalong ka jingkurku yang ka home di barok kawin ya ka pangyo pan pediang ya ka ni ka basketball court ka jongi lembaga jok ka scheme CMSUDF ka pangyo ab saulak san hajar lais pa san pau ka ba kalalong ka jingkurku yang ka home damdai na lembaga ka jong pi inum yo hi ya ka ni pat dai da ka jingkur mau ka jong pi ya kini kun hab kaba nakapor cakapor ngiwan matpot sapi ngiwan matpot ya kejenan kami ke activities ke bagikum ka home ka dan kam kublai shibon ba ya kejenan lam tingkat ke jongpi bat kumjoru ya kejeng syakri ke jongpi ka imlang ka salang kani kejeng syakri ke jongpi ya ki kun hab angni ka AW to go home kabalong kublai undon lam tingkat bagi
ใช้คอนเอ็ดอีบาเรนสมัยไอ้เพลย์พีชแต่กี้ไอ้จริงแล้วบาร์กิจงพีกับบาพิละไอ้เงี้ยมั้งแต่การนี้กับบาสเกตบอลiniจริงแล้วไอ้บัดสมัยไอ้เพลย์คำตามบาพิมจุกเล็ดฮะตัวหุ่นก็จงนี้PA1 PA1 ไอ้บางนี้เป็นกรรมก็จริงแต่บัดhakilang kon kibai ngilada pun sin piwan jungo pe pinju ino engi long hakilang ki boro ha kijing subhan ki jusi pinju ino ira engi te ngaso ban ai kublai but ni rungim dan ni na kalyang jingi na ring isbu ep ki jing doi ba ublai ke onda ep ya ki yang kesam ke jopi kamtam ya pi ha kam ka ba pi trai ba ublai nomino ya ki jim ko jopi ka ba pi trai ai ba ublai ai ba pi trai hok ya kam ko jopi butคำตามรู้นี่พอนี่ลองตั้งขึ้นมาในปัดลองมองพี่ปัดที่ไอวิเซียมินี่บาพี่นี่นางยาชิมัดบัดคำตามรู้บางนี่พี่ใช้กระตุ้ยนี่บางนี่ลองตั้งกี่บางมินัดอากิจงพุลีกิจงี้บางนี่คิวครั้งเตะกับดานังท่านมาเกรนเตะบัดตั้งที่นี่กระเทียนนี่เบลชวน ku have beritพี่เป็นนางคีเป็นนางซันยิงเอ็กซ์เข้มบ่ke ka bangaku mu Emily jone constituency ubang amiru nanega constituency ka bangyong ke intellectual constituency ngapan perkat intellect ngapan trei yaki kam ki belong intellect kenang ba nginla ban penya pher pat yak ke jingmut habangi ai bon sien ngide ban sutu ba ke jing ai da kti kamon kin mau bating pat yok hi sim pat da ka kti ka diang kumangi i ke jing swa collection ki wan lut da kamon nrei nadap collection kisim la kadiang hakabangi i baka judge benriu ke jongi ke jela ke jongi sun post nam ngem simi i ke jingkala ke dei tang ha kita kiba la kelalong kinong mi khmat kila kelalong kinong saindur yala ke jong ke jingim yala ke jong ke yeng ke sem kila klet pat ban saindur ya ke jong ke jela kumangi i mata sun post nam ke judge benriu ke jongi ke jela ke jongi kam sim la ya chaprang kala syatan arsut chedien mart kadau mapi kum kihap kibarit penrong ki jumut perkat kiba kuat, kiba bah, kiba tei, kiba kongsan, kalong idong kam marsutu, baka crowd do ha kejing imjongi, kam dei kabang iyo, ndeka dei kabang ai. Mo, the most greatest art is the art of giving, not the receiving. Teke ei kabang aku am pakai mau fi ni kapor, heparit, wanum sngo kun sweat ladi, wanum sngo melung. Ken mau bakari baka jai benriu jungi namar kijing bamdon kinong yalam ke jai benriu jungi sun post nam ngila sha e khon sweat kat chapapai haboro kiliang nadu na mingi shadu sep ngi nadu na shathi shadu shatai ngi pe adu por usam ru sha e khon sweat ki basong haki ni ki kaput ki song apa nga jing siir ke jing tiang ke jing smith ke jing bam tikna laki lek sakarep karyang kim tikna gunan pai shu laki lek saka trai kakta laki tiak men mir kim tikna bagin ki man step dei mart kadau ngi na don paring ke jing suk dei mart kadau ngong e pi wonum song khon sweat henrei to tip baka jai benriu jungi namar gim don kinong yalam ngi don ta kinong lilam dei na mart kadau ke jai benriu jungi ke jala ke jungi ka don hapreng ke jing long khon sweat ke jing sa khon sweat ne ko apaken mau pi umdei ka ktien jungi ki brio umdei da ke da ka bor jungi ka perthai ne da ka bor ka mana sheldet lembo blei ubla kular yanga ubla kular ya pi badeng hilang baro ba unum e khon sweat lanu ru hadu bakun no ke jingim hadu ba wai no ka perthai unyai ri yai sumar unyai daw nya kier ba unyai long rang ringkat ban ngi ha ke jingim gujongi ka manang khasgi bar ku maula kular hakti ba iet ki bangai ki ba shanya unyai long bat unyai long ka jingkermen bat ka jingkermen pateng la pateng ngi sutu ita ki developmental activities ka bangyong ngangati yang berbor habang yong development ko mangipe san pusnam ngimi i ta ka true development ngimi ta ka real development ngi penban da kita ki development mde ki development mo amar dem ta ka daw ngimi yo i bangin yo pedang ku mujala ya kita ki development ki basisha la ka dei ka koi ka khia la ka dei ka pulai ka puthi la ka dei ka development ka bangin pentikna bagi khun samla jungi kinumlong lingkar kinumlong kotlat kinumlong do jingkermen henrei kide banlong ke jingkermen tengah ko aban ongi pi hani ko por hasom penkut ba ngidong kam ya kita ka jinglong bengin exercise hela ka jong ka jingim ha ka jimut perkhat ha ka men sim
hakamet de mart kadau ngelai syong bar kinong penyat bayit beton borom jong ni ka homes mengenai perkat baga bahatam na ka bahatam ngen ayapi kenang bakani kan long kaban yarap na kaban taban saindur ya ka jemut perkat jong pi ya je mensiam jong pi ya kamet ru ngi dokam ke exercise but na lor ki ibro ken mau biang shoban syong bakani ka de intellectual constituency ngi dong kam palat umdei ta ki developmental activities hoi kita ki part and parcel ka bangi dong kam ndai ka bangi kham dong kam ba ngi kham dong kam kongsan ka bangi kham dawah ta ki jing dong kam ka dei ka human resource development ka bangin penmi ya ta ki IS ngin penmi ta ki IPS ngin penmi ta ki MPS ngin penmi ya ki he sarkar bangin la ban rule ya kane ka jela ka jungi hadin san post nam ngelaya lenti mentah hadin san post nam ngirang dong kami ki consultancy na sabar ke ka banjai ki resources ki jongi nomor terdau nginum long bar chuhun ya ka ban suka mala ki khmat ani ban set klub ki score dada ki wei kila balai ngi pat ngimla